Te hello, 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 hello. Te hello paralok paralok, te welcome back to my new video. Te mynta ka sngi mo, don ki paralok kiba kali na nga shaphang kane, shaphang kane kawei, bad shaphang uto u, shaphang une u. Ngan pyni khyndiat, ngan pyni khyndiat, balei ban hap ban ïakyrkieh mo. Shaphang une u pyntai man. Te I hope ki la bun bah kiba la tip mo, ki kumban shu ong noh, ki legend lane kita ki old player ki la tip shaphang une u, shaphang kane ka Flame Arena lane ka Flame Arena kumban shu ong, bad shaphang uto u pyntai man. Te ngam da donkam than ba ngan da pynshai kumban shu ong ïa kito kiba la shai mo. Te hynrei nga i ba katba nga pynmih video mo, ki shu ïakali bha ïa nga. Ba da kito ki ïarap lang batai lang shaphang uto u Pink Diamond, kumno ba ngin pyndonkam lane kumno ba ngin leh mo ki ong. Te mynta pat ha kane ka video kein nga kwah ban pynshai ïa phi ïa une u Pink Diamond. Te okay, let's go. Te kaba nyngkong peit kane, kane ka Flame Arena kumban shu ong, ngam donkam ruh ban ïaid hangne, hooid hangne ruh phi lah ban ïaid, peit phi lah ban ïoh noh kine ki ei mo, kine ki profile kumban shu ong, kane ka select a post kumban ong, kane ka rukom post jong phi ha ka por ba phi lehkai lane ha ka por ba phi ïum to. Te phi lah ban choose lade hangne, peit, uff, khatarnak ha, ka la mih new kumban shu ong mo, peit hangne ka la change hangne, nga trai phi ïohi. Ka la change kumne kumtai, peit kato ka change kumto, oh, la standard ha asthai ha kein. Te peit kato ruh ka leng kumto. Te phi lah ban choose kine ruh kumto. Nangta kine ruh kumto. Te kumno itna lane it's so nice kumban shu ong noh. Te nga pat te nga la choose tang kumto, ym lei lei. Te peit hangne ki point, ka point hangne peit. Oh, Raisa 26 crore la poi. Tylli phew spah hajar hajar lak lak crore. 2 crore. 2 crore 65 lak 85 hajar 755. Frog 2 crore 48 lak. Oh my God, nga leh tang 1 crore 70 ïu. Te ngan batai khyndiat mo. Phin ïoh aïu napoh kane. Phin ïoh jingïoh aïu, phin ïoh special gift aïu na kane. Ym dei ba ka shu pynmih kai kumto mo, peit kane. Who is the most values player? Values. VALU. Who is the most valuable, kumban shu ong noh, player? The first player to reach 2 crore market value will be receive a special reward. Te nga tharai lada phi ïa sngap leh ïa kane ka rukom pule English nga, pule phareng kumban shu ong, phi ïa sngew comedy hi khyndiat khyndiat. Because I don't know how to kren phareng lane I don't know how to speak phareng kumban shu ong mo. Te tang ba kato nga la shu pule khyndiat mo, khnang ba kan kham sngewthuh lane kan kham shai khyndiat. Te ka ong kumne, mano ba lah ban reach lane ba lah ban pynpoi kloi 2 crore kane ka market value mo. Kane ka point te, kane kaba nga ong nga mynta. Kane kaba nga la poi nga mynta, 1 crore 77. Ka mut mano ba lah ban pynpoi kloi kane ka 2 crore first time, first ba poi kloi 2 crore te nga pat nga dang kumne te ym lah lei ïa re. Te ka mut ka ong mano ba poi kloi kumto te kan ïoh ban receive u diamond lane, u diamond lane kita ki special gift kumban shu ong mo. Special gift napoh ka Free Fire 2 crore. Nga tharai lah beit ban dei u diamond beit nga tharai. Namar ba hangne la pyni une u diamond. Aïu te mo, hangne kane leh nga tharai la dei u diamond, 2 crore u diamond te. Te dei ba ngi ïa tip naduh mynshuwa nga tharai mar shu mih ngi la ïa am beit ïa kane ban lehkai. Te ani hynrei dei na ka daw ka jingsah ka leh ngim tip re kaei kaei. Peit lashai ynda la ïoh kiwei uta u 2 crore diamond ngin sa shu ïa bynnud ba ngin sa shu sah ka leh ba ngim tip re kaei kane ka arena, kane ka Flame Arena. Ngi pat ngi shu mut ba beit ba ki dei ki kam kai ki kam ei ngi tang ba. Dei ka dei kaba real na kiba real tap. Te okay, une u Pink Diamond pat. Kane une u Pink Diamond ne te easy ha. Easy ha une lei te. Ha ka katno tarik? Ngan peit, oh, hangne ngam tharai re ban ïoh. Ha ka 18 tarik u tong sa. Ha ka 18 tarik ngan peit shano, nangne ruh ym lah ban peit. Ngan peit na area kumto. Ngan peit na area uto u Pink Diamond, nangne ym lah shuh ban peit. Nangne ym lah shuh ban peit. Because nga la dep claim loot em. Te ha ka 18 tarik kan sa wan une u Pink Diamond. Phin sa lah ban exchange da kita ki riam lane ki bundle lane kita ki ei ki ei kiba pher ba pher kaba ka Garena ka ai. Peit hangne, peit kum kane kaba nga pyni nga hangne. Kum kane phi lah ban exchange beit kum kine hi nangne. Ynda lah pynmih ka Garena naduh ka 18 tarik. Te kane ka por ba, kumno ong, ka por ba mih ïa kane, ngam ïohi tarik hi shuh re hangne. Te hynrei kane pat kat ka sahkut ha ka 14 tarik bnai ba nyngkong. 2026, expiry date. Expiry date. Ngam tharai re ban kan kut une u ïa hynrei un sa kut noh une kan un sa jah noh kumno ong. Te ha ka 18 tarik phin sa ïoh ban exchange da kiei kiei kiba pher ba pher. Nangne napoh ka, aïu hi nangne napoh ka Garena kumno ong, peit kum kane mo, kaba nga ïohi mynta. Te kum kato hi, te easy ha une u Pink Diamond ne te un sa ïoh beit hi kiei kiei kita kiba pher ba pher hi ynda lah pynlait kita ka Garena mo. Kumno ong ha ka 18 tarik te okay. Te ka video ruh tang kumne hi ngam da bun niang ngam da bun ktien hi re ka video le kam don ei re shapoh tang ba nga pat nga shu bun niang nga shu bun ktien marwei marwei hynrei kam ithuh ithaw re kaei kaei ruh. Te ngan pynkut noh hi tang kumne hi ka video mo. Te okay shisha ki paralok kiba ïeit ba thon jong nga mo. Kumno ong lada ki phi dei kiba dang thymmai sngewbha sa ïa like and subscribe bad ïa share ruh kumjuh mo sha ki paralok jong phi. Te kine ho kine ki dei kine kiba la dei ki subscriber kiba la rim bad kiba la slem pat te sngewbha sa shu ïa like ïa ka channel mo, sa shu ïa share lang sha ki paralok jong phi ruh ki bym pat ju ïohi lane ki bym pat ju tip ïa kane ka channel jong nga i Bah W2K Gaming. Te okay, tang kumne hi ka video ka la kut te ngin sa ïa shem pat ha ka next video te. Okay and bye bye, love you all.